Dreaming of becoming doctors? Study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. Kjat Office of District Concession Judge, East Khasi Hills District, Hakajanmi Jogshita Regunailar Arjar Arpunrio, kalau hukum Pynngat Khat Sngi Judicial Custody ya saungot ki Dkhot Khenyo Trap National Youth Front HNYF. Kani ko hukum kalau mi hadian balatian bishar ya ki saungot hakamat ka yeng kasari, hadian ka jingsha kem jongki hakamit baladam. Kajing syakem ki Dkhot ke HNYF ka day namar kajing Pynïaid Kjat ringkat ke penbat keti haskor ya weu noi saan uplasha ka dodon keti bolo jrong keti ya ka samla pulilo ka bale internship bat u. Kajing kem kalawan hadian bagi video kila sapriang haki rensan social media ki bapen i bau noi saan la Pynïaid da ka Kjat haki Dkhot ke HNYF ling ba ki benta baper jong ka Shillong sya sadar police station hakajan miet jong ka arpo pratarek unaitung arahja arpun rio. Kumban syukudau bakane ka samla pulilo ka bale internship baru tayu noi saan kala pentip syaki Dkhot ke HNYF hakajan miet jong ka arpo pratarek unaitung arahja arpun rio da ka bayathu bakal syak jrong keti hau tayu noi saan. Kumta ki Dkhot ke HNYF kila lecture chamber jong tu noi saan bat hadian kila yalami u daga Pynïaid Kjat sadar police station haka ba katay ka samla kala buru daga ejahar haka tay hi ka jan mit. Katalong kubor nagi pulit ka yitho bagi saungot ki bala syakam ki kentop yo ba Steve Kriem u ba Tilly Borswear u ba Jeff Sorton baru ba Kit Rinklem. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kata ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka shop plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya